Ka Meghalaya SSA Schools Association MSSASA haka khatsantrik yayong kala kentu ya ka sarkar jela bakan aipor laita yo ya ki school SSA ki bomsham la menjur ban IT ya ki NOC na ka benta ka jingshimti da katnat education bakin shim ya karai halor kani ka phang halor kani ka kunhun kala IT ru da ka dor khas sha commissioner and secretary katnat education u Vijay Kumar Menteri namar ka jing tha badang shen jong katnat ban IT lani ban penya so halor ka jing penya ya ki school SSA ba penya da ki school ki riushimet ki mission ne society syakatnat u president ka MSSASA uba Aristotle C Rembai u pentip ba ki don ka to kat ni ki school SSA ki bandang IT ya ki jing menjur lani ki bompat kwa namar ki jing ban penko ngu ya ki managing committee jong ki school SMC Ngis ngotu bahkan ni kekam kadai ka bakham kelan bat kini ki school kila bandang don kam shu kapor khnang bakin la ban shim ya karai namar katangi kerpat ya phi bapian ai por lai tayo na ka benta ki bakum kini ki school tat hadu kasan terik ujemang arhajar arpusan bakin shim ya karai halor ka jimunjur ban IT ya ki NOC ban IT sya ka sarkar bat ban penmi ya ki kendon jing betha ki basai na ka tanan education Kenang ban penting kena baki sinjam ki baya debat keni ke jing tumu kinlong ka baya ibe ya irenti ula ong ha ka dorkas. Nalor kata ka association kala IT ru ya ke jing ajing mut ha ka baya debat ki kendon jong ka sarkar India ya ka ba kam syam la penya pher ya ki school SSA na ki school sarkar bat ba kin omdon ka jing bu kerpang ya ki no hikai kumbalamang da ka sarkar pedeng. Henry ya baro kino hikai kin hap hapo ke jingkit kli jong ka sarkar jela but tho Shaka Meghalaya Right to Children to Free and Compulsory Education Rules 2011 Sub Rule 1 of Rule 18 ka boong ka sarkar jela neki bor badai khmi kin pentip ya ki kendon jong ka jing shakri bat ka jing siu tu lob bat ki allowance jong kino hikai khnang ban thau ya ka kunhun jong kino hikai ki betbet bat ki bapura bat ki kendon trekam bathmai ka SSA ka boong ki jela ki dei ban pinne ya ki ju ki do hikai bat onom sha ban penya pher ya ki no hikai SSA namar ya baro ki no hikai on hab ban penlut da ka sarkar jela ha ka ju ka por ka association ka ajing mut ru halor ka jingdon kam jong ka tanan education ban penya chakmat na ka benta ki to ki school SSA ki bala menjur da ka mon ngobha ban IT ya ki NOC na ka benta ban IT ya ka jing penya jong ki sha ka sarkar Jingwan hi jongi matagasni bani kendu i Sir Vijay Kumar Menteri Commissioner Secretary jongka Education Department kalong ba ngin budin halor gitu kimat bangi lekren hagini por bala kepshedin akabai dei bat ka initiative mo jongka government nagbenta ban take over no like management jongki SSA school saka sokar de nakaliang jongka department hakini ki candidate singi kana de issue ya ka shiti bat kumjuro ya ka cinta na baro kini ki SSA school na ki community school ni ki private ki mission ki NGOs and so on and so forth bakin ya ka consent joki na banta ba kilong billing ban handover ya ka management na ka SSA saka education department te kat ba kinang serve ya kane ka notice ngilap ba kibabun kini ki private mission nang ta kini ki NGOs manage SSA school kami ka problem sang to ka problems ka bami kalong ba nakiling jongki kim long shai hakbai dei bat kani ka jingtmu jongka government te hakbai dei bat kani ka benta nakiling jongi ngila ya kren ya tai sani bha menta ba di commissioner secretary bani ka kerpado ye iba in extend ya kani ka por nak mata pekin submit ya kani ka willingness jongki di ila kularingi menta ba in extend up to the end of this month ya kini ki private ki mission school ki NGOs ki society bakin shimya ka por jongki ban perkhat akabai dei bat kani ka jingtemu jong ka government de bakin submit ya kani ka willingness jongki hapo jong mentau benai April ta ka de number 1 number 2 pa kren ya kitu ki school mau ki bala dep ai ki bala dep ai ya ka willingness jongki na benta ban handover ya ka management na ka SSA Shaka Education Department ni ong yo commissioner secretary ni ajing mut ba kinang proses ya kaneka file kinang proses ya kaneka file kat ke badai ban don kam ban le kat kum ka
katkum ka prosedur kepada kedai banle hapo department kata kadai number 2. Number 3 part ya kitu ki school SSA school ki bala own ki private mission NGO seni ki society ki ba mlong willing banai ma ki bom willing banai ya ka management sya ka government ngingil ai jingmut ba taking into consideration ya ka service dan ka contribution ka bakila renda barok shikata ban ai ya ka quality education apo jela jengila ni ban uplift ya ka education apo ka state jongi ngingil ai jingmut ba ya kinong hikai de ban ai lat yaki ban continue ha kituki school dakaba nakalian jong ka sarkar kan ai yaki ya ka jo ka jingmentoy kumba ai ya kita kinong hikai kiba long willing mo ban ai ya ka management na ka SSA syaka government bat kani ngil ai jingmut bakin kon ba ka the government kan ai la ki bat continue hadu ka kapor bakin shokthai lani ngai ka option ya ka government lani ka government kala ban consider ki as a grant in its school mo grant in its school bat kidai ban yo ya ka jingmentoy lakum no kuno ban wanra ya ka pay structure ka bathamai ka pay structure ka bathamai ka ba dau shai ba ki ai ki kanno kinyo ya ka jingsiu ka mut ka salary jongki bat ki ai ki jingmentoy ki bangi yo ma kumban supen kan mau ngitip ba hasti jongi kidon shibon kita ki grant in its school shibon category kidon ki deficit pattern ad hoc ki hindi teachers or fourth teachers bat kum ta teter kitu ki SSA school ki balong zero enrollment but single digit enrollment students no ya kani ngi ajing mutpat ba ya kum kita ki school ka government ka daiban ra no yitu no hikai bat kitu kena ki nearby school where there is better students enrollment tikini ki bangila ajing mut muta ki bangila keren bat commissioner secretary na kaliang junguro agree ba gilong reasonable kani ka points ka bangai madurong yo ba next week he will call an official meeting ka jing dor kan dem bat ki DSEO bat ki SDSEO bat ki officer na ka tenat puli puti bat kum jo aka jing don kan lang jongi ki association baro lightly kata ka Meghalaya SSA school association all Meghalaya SSA school teachers association bat ka Meghalaya folk teachers association and so on and so forth bakin aya ka consent jongi na banta ba kilong willing ban handover ya ka management na ka SSA syaka education department te kadba kita serve ya kane ka notice ngi labba ki babon kini ki private mission nangta kini ki NGOs manage SSA school kami ka problem sangto ka problems ka bumi kalong ba nakaling jongki kim long shai hakbai dai bakane ka timmu jongka government te hakbai dai bakane ka benta nakaling jongi ngi la kren ya tai sani ka benta ba di commissioner secretary paninga kerpado iba in extend ya kane ka por nak mata bikin submit ya kane ka willingness jongki ti ila kularingi menta ba in extend up to the end of this month ya kini ki private ki mission school ki NGOs ki society bakin shimya ka por jongki ban perkhat akbai dai bat kane ka jingtmu jong ka government te bakin submit ya kane ka willingness jongki hapo jong mentau benai April ta ka dai number 1 number 2 part ngilai keren ya kitu ki school mau ki bala dep ai lo ki bala la dep ai ya ka willingness jongki na bentaban handover ya ka management na ka SSA syaka education department ni ong yo commissioner secretary ni ajimut ba kinang proses ya ka neka file kinang proses ya ka neka file kat ka badai ban dangkam ban le kat kum ka prosedur kepada kedai ban le apo department kata ka dai number 2 number 3 part ya kitu ki school SSA school ki bala own ki private mission NGO seni ki society ki ba mlong willing ban ai ma ki bom willing ban ai ya ka management sya ka government ngingil ai jengmut ba taking into consideration ya ka service dan ni ka contribution ka bakila renda barok syakata ban ai ya ka quality education apo jela jungila ni ban uplift ya ka education apo ka state jongi ngingil ai jumut ba ya kinong hikai dai ban ai lat iki ban continue ha kituki school
Dakaba nakalian jong ke sorkar kan ai ki ya kaju kajing mentoy kumba ai ya kita kinong hikai ba long willing mo ban ai ya ke management na ka SSA syaka government. Bat kani ngil ai jemut bakin kon baka government kan ai la de ki bat continue hadu ka por bakin syong thai. Lani ngai ka option ya ka government lani ka government kala ban consider ki as a grant in its school mo grant in its school but kidai ban yo ya ka jingmentoy la kumno ban wanra ya ka pay structure ka batmai ka pay structure ka batmai ka ba dau shai ba ki kanno kinyo ya ka jingsiu ka mut ka salary jongki but ki jingmentoy ki bang yo ma kumban supen kan mau ngitip ba hasti jongi kidon shipon kita ki grant in its school shipon kategori kidon ki deficit pattern ad hoc ki Hindi teachers or food teachers but kumta ter science grant mo tingi ngi ajumut ba yakini baro dai ban penuan haju but ban wanra ada ka pay structure ka balong semai ka balong very clear kini ki grant in its school kinlong uniform kinlong kinyo kaju nang bakaram dan show kada jingmi surok na kapor bandawa ban penting tulok bagi bandawa itu insentif na bentaki hikai namar at the end of the day ka workload mo ka bangi tay kada kejo ka service ka bangi ai kada kejo tingila ai jumut ya ka department ba dalong kepala ba ka government kan consider hakabay day ba to ki school SSA ka balong ibom willing ban ai ba kin ka shimeki kupti grani di school bat kin penbait maya kaneka pay structure but ya ka facilities na nika incentive ka ba inong hikai idaiban yo kumba pilalong aware hi ba dasyan ka education department kala issue ya ka notification ba madu mentau snem kini ki question paper na mentaki final exam ni class 6 7 and 8 kin prepare ni penkre daka embos ne ke DRT tinakaliang jongi ka Meghalaya SSA School Association ni concern ka by day bagi syllabus madu menta kampadon ka syllabus na menta 6 7 an dah kan kita yo bala de bro ngila one year kendu ye commissioner secretary ka by day takat ni ti le cho yengi ba kidang konkret mo de menta ka singi document manakaliang jungi le cho ba kadon ha ka final stage but la shai kin finalize ka by day batkan ni but kin miro ya ka notification nak menta ka syllabus ye class 6 7 an dulu kan sekali apa kelas to nang tertawa mau ngitingi concern ke by day batkan ni ka benta kena kalian jung commissioner secretary ulah clarify ni bagi department ka claim shop thai nadu kini kibnai pala de kala walk out ka by day batkan ni ka benta kamu lasai kan dai ka kincing ya ka final decision ka by day batkan ni but kini la kuno ko jung mentau panai apa ka notification ka selepas